Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka school Tirot Singh Memorial Government Upper Primary School ka Badon ha ka Shnong Nongklaw ha West Khas Hills District ka day ka school sorkar ka bala ay kerteng ban pansa nam ya ka kerteng jung usiem bakraw ka Hima Nongklaw u Tirot Singh siem Nrei isang sotpat ban yo I ya ka yeng school namar kala senjor bha bat la shu penyeng jubor ya ka ni ka yeng da ka basyushan da ki ding saudong khnang ban lait na ka jingklem Kabai isi ban pet kalong ba ka jinglong jingman jong ka ni ka yeng school ka buru ha ka jingma ya ki khna bad ya kinong hikai namar kala ban khlem ha ka no ka por kabala penlong ya ki bor penya jong ka ni ka school ban shu shan penne jubor ya ka ni ka yeng school ka dei namar ba ha ki snem ki ba men shua kala don ka jingke er yong ka ba jur ha ka ni ka shnong kabala persyang ban rat ya ka ni ka yeng school Halor gani ke jinglong jingman jong gani ke yeng school ka Batisi TV kala yolat bani kren bat wei na ki riu rang ba jong ka thai nongklaw u badairu u president jong ka seng Rimen Shiliang Kri Environment Sports Social Organization u ba eslingdo u balapan pau ya ke jing sngo le rain ban ong bakat ka school sorkar ha ka kerteng usiem bakraw ka Hima Nongklaw kalong ka bajot ba pei bat ka basenjor Kumu presiden jong seng sngo kumba kalau orang kejing lek rang ke bajur yang ni kum ka Shnong Nongklaw ni bakadong ka than bar oi bak school government ka kerteng jong sim bakraw jong i sim Tirot Singh ka building kalong kum ni kum bakalong menta te kani ka building ki snem bal adep kala syara eryong tang bangim ni kana bahasyu ka snem katno te ha to por la shuya khli kani ka ying school bal la shuya penyeng la shuya shan na situ sedin bakan yang gumne de deki snem la shu kala shu yang gumne da ka bala shushan na situ sedin ten raya bangi pej pat menta ya ka jinglong jingman jong di school kala anang tor bat kala I dan ro ka jingma ya ki khna school gi bapule ki school na kaliang jongim beseng nila persyang meni keren ni ki nong hika jong di school te kili thu ingi bikila pha ga proposal na bentakan new building jong ni ka syaka sarkar na bentakan ni ka school ten rai kila ong bangila pha la kham slam ten rai hadu menta kampat don kanu ka jubab na galiang sarkar la ne ki kam ki ba ka sarkar ka pen I ban lei halor kata te na galiang jong I ka sengi karpat juri ka sarkar na marab ka dei ka jakah ka ba ki khna school gi jong I ki pule ki ba bat kaba I don ha ka jingma tingi kerpari ka sarkar ko no pakan pan koloi ka ban yarab ban aino da ko be building ka ba thmai ye ka ni ka school ka jong yang ni